आदिवासियों का विकास। Ka Supreme Court kelarai bagi MP bagi MLA kin omla ban lat na ka jingsha pensitom hakaan lada ki shimpisa ban kren lane ban tap vote haying dorbar. Kami bishar jong ki nyongut ki nong bishar hapo ka jingyalam u Chief Justice u DY Chandrachud da ka wei kap rai ki la penrem ya ka rai jong usnem khat khandai spa khandai pupra da ki sangut ki nong bishar ha ka mukodma JMM bayadei bat ka jingpen bam pisa ha ka ba ki MP bat ki MLA kin sha penshitom ha ka an lada ki shim pisa ban kran lani ban tap vote hapo ka ying dorbar. Ka Supreme Court kelaya thu ba ka jingpen bam pisa kamyo jingyada na ka jinglong nong mi khmat bat ka jingbatai jong ka rai jong usnem khat khandai spa khandai pupra kamya ha bat ka article shispa san bat shispa khandai pusau jong ka riti sensyar ka ri. Haga ju kapor umodi ula pediang sobhaya ka ni ka rai ka ying bishar bat hakli do ka ri. Umodi ulaong kadai karai ba kongsan jong ka Supreme Court ban pentiknai ya ka san perthai ka bakhut bat kan nang penklan ya ka jingshania ki breu ha ka rukom trikam.